India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka National Human Rights Commission Nhrc hakani katayo ka bamenta kalapan ni ka Jinglum Jingtip ki babnya na ka Central Bureau of Investigation CBI Halor ka Jingkhlad no jong ki Ngut ki Nong Nagaland ka Rosie Sangma bad Usamil Sangma ha ka Nong ba Gorgon ha upnai jiliw jong usnam baladep layathu ba nakaliang jong ka Nhrc ha unai wing arhajar arpuy Klashim tiya ka jahar Halor ka tay ka Jingkhlad jong ki tay ki Ngut ki Nong Nagaland Bat hadin ka tay nakaliang jong ka Nhrc kalapharu da ka Jingtho siya u District Magistrate jong ka Gorgon kumjo siya u Director General of Police DGP ka Haryana banyo ik Jingtip ki babnya Halor ka tay ka Jingja Usamla Sambil Sangma ubde utray jong ka Nong ba Dimapur Nagaland ude usamla ubasyong basa bat la ka jong ka na ka Rosie Sangma Hagaway ka yengway ka badan hatan Bichwasan Hadeli Deha ka arpulay klit ujiliw arajar arpuwe u Samuel ulit kit ya kana jong u siya kaway ka Alpha Hospital Gurugram but yo ikilad jing suma hadin ka jing pangso ka Rosie Sangma kalakhlad ha Alpha Hospital Gurugram hagasi ka bubur hadin dik nong sumar jong katay ka hospital kilapin bambe anya ka do ice cream kat bakadangdan hadin jong ka jing siya sumar ha kamra ICU Hadin ba ya kate ka jingja la ya thu ya kamet jong Samuel Sangma basdin ha telai phasi lalak na ka kamra jong ko wei ka yeng basa ka badan ha Gurugram Jingkhlad no jong kiti ki Ngut ki bade ki shibahaye la ya thu bakalawan ra jing subas new ka bajur ha pedeng ki babuan balang din ka jinglap yikidak mang ha kamet bat ha ki benta jong ka kli jong Samuel Sangma Nagalyang ki bahiyeng hasem kumjo kilakno bakadan ka aka Shalindat Halor kate ka jingja